Shisen la pelong ya kawai ka jingwat benia lagi start nuwat benia. But ki pelong ya kata ka jing puli naga hospital. Halor jong ki katto kat ningut ki biru ki bala janyap. Lene ka jing puli ya kitu ki biru ki ba kendo. Lane ki kendo ya ki kim khat ha ka GM jong ki la ban ong ba ki ringman sim ya ka jing ringman sim ka ba khatto ha ka GM jong ki. But la ai instruction ya kita ke doktor ba ki deban kali ka wai ka jing kali ya kita ki nongpang. But kata ka jing kali ka longkom ni. Ka kata ka baki bonot haka GM jongki bat bon ki bajubab tang ya kawai kata ka long kim syam bonot ya ka ka baki la le haka GM jongki Henry ki bonot ya ka ba kim syam la le haka GM jongki bat ka jingkali ka long balekin kim le ka jubab ka long ka jingting helade kata ka jingting ka ba mi na tenrai duk jongi ka jingting ya ka baki berukin sa ong yingi ka jingting man sedang bat ka jing bom not ban shim ya kanu rai ha ka jing jengki kiting yo ha ba ki stang kin sarem ha ka jing jengki bon ru ki ong la ban fail da ka jing persyang ban ya ka ba kan randin klem ka jing persyang don ru ki ong bakin bon not hadu kat ne ya ka jing jengki jin da ki not ban persyang dan ni not ban shim ya kanu ka sen jam ha ka jing jengki ha ka to ki por ki ba ki dang klai Hashwa bangin bitang syakmat ya kan ka jeng senang jungi ngan ye tho ipi ya ka we ka jing tho khana kumba nga ju ong ipi man la ki por dar fi ngap ya ka babha ka jing im jong phiru kan long ka babha to man ta ka sirong ngin ngap ya ka babha ban wanra ya ka jing kala ha ka jing im jong phi la ong ba shi sen don uwe minister uba ha ka jing thi apang jungu ka lok jungu ka layap ars na man shwa bat ha ka ta ka por ma uru ula klat nasla jong ne upathai kat kum kani ka jingi tho khana ka lok jong u ka la ap lupa yu habneng namar ki kam ki babha jong ka bat ma uru namar ki kam ki babha jong u la yo ya kata kalat ban rung habneng kum ta ka lok jong u ka la ap lupa yu ha kherdop jong kata ka beneng ban pedang skop hayu Henry hashwa bakin rung shabaneng uta ulok u ong ya ka lok jong u ap sipang ngan le pet ki le ayu ya ka met jong ong sakata ka lok hakata por pinle ayu ya ka met jong phi ka ba phila hasla jong perthe ka ben sem jong phi ka la lai loi menta na ka jingpang na ka jing chitom jong ka perthe phi khuslai ya ka pat Henry uong nga shikwa ban pet kat nungut bawan ban pet dan ki bawan ai khuble khaddo ya ka met jonga kumta baro arngut ki lej ban pet ya ka ta ka jingtep ya ka met jongo baro arngut ki apoy hangta bat haka jing kente jong uyo ishi bon ba ki bru ki bawan ban lay on tap ya ka met jong kila bo ya ka dor jong haki kot khobor haki poster hasnong hathau shi bon ba ki news reporter ki wan ban shondur ya ka jing nyam khaddu ya ka met jong baro ki news channel ki headlines jong ki la daplut setangga khobor jong ka jing yap jong bat dap dagi sentiwa haka ta ka jaga ki penyeng ya ki tup ki kale shipai ki shipai ki le match pass ban pendon puram khaddu ya kata ka met jongo bat ya ka met jongo la pengkit haka kali shipai bat kata ka jing le niam bat ka jing pendon puram ka long ka bakharap haddu kata haba uyo iya kane ujau umat da ka jingmen bat ka lok jongo haka ta por ka ong balai phiyam uong na klem yam namar nga bonot Henry namar mga kemen kini ki umat jong ka jingmen bat kani ka lok ka kali biang yu balai phi kemen pat haba kani ka jingle niam ka de ka jingle niam jong ka jingle on tap ka jingle kemen ka ba phi sing hal ne fi ya tho bat uta minister ujubab ladang atip ba hadu kat ne kibru kin wan sya ka jing yap jonga nan jin dalayap la kham slam bat kata ka de ka jing thmu jong ka jing im jongi kum kibru ba ha ka si ka jing yap jongi shibon kibru kin wan sya ka jingle on tap ya phi ka jing kali ka long hang ne la fi yap mentah kat nungut kibru ki bawan balik on tap ya ka met jong phi kat nungut ki ban jaw omat na ka ban ta ka jing yap jong phi kat no sngi kin mau ya phi kat no snem kin mau ya phi hasla jong ne ka perthai bon kibru ki bawan syak ne ka perthai bat bon ru ki balak khat nasla jong ne ka perthai ka jing kali ka long haddo kat nungut phi kan mau da ka jing ich bat kat nungut phi kan mau da ka jing isi balai ngan ong yipi ka wei on kan mau yaki tang la ki le ya ka ka babha na ka banta ka jing kan mau yaki kan man toy ayu yangi bangin im
lada hagasi ka jingyap jangi don tang arpho lai phongot ki bro ki bawan but hadin ba phila yap kin klet ye phi tang hadin katto kat ni sngi balai namar ba phi klemwan ra e ru em hakaji em jangki bakin kan mau ye phi klem le bha ha e ru but phi klem le bha yano ru wat tang le di ru phi phila ban le bha ye ki we tang na ta phis tang ban le bha shwai le de mudur menta phin im haki banta ki bakhat do e hakaji em jang phi but phi kan mau ye ki e ki ba phila le hakaji em jang phi but phin kan mau ru shibon ki e ba phim shem la le hakaji em jang phi kan mentoy ayu yangi bangin babe hakata ka ski ka jingyap jangi le menta ka ka ba phi mut ban le mentai ngatip shibon ki e ba phi kwa ban le hakaji em jang phi but ka ba khang ye phi ban le e kata ka de ka jingbo teng bon nangi ni perkhat bangan le shwaya kane but ngan selek man la shai ngan penyo shwaya kane but ngan selek man pat la shai ngan ong yi phi wat sha ba phin ba be hagasngi jong ka jing yap jong phi wat sha ba phin ba be manga khlem le ya kane manga khlem le ya katai phi up sa ya ka e pat but ngatip bon na preng jo phi phin juba pa ka por kam de yang bangan le ya kane henry ngan ong yi phi ban le ya ka e ka ba bha phim don por ban snap le mentahi ya ka ka ba phimut ban le no mentahi manu ubriu ubom don ka jing sngosi ka jing thang ha ka jing im jumu henry bon na prenjongi ni im sngi tang ha ka ot bon na prenjongi ni shu ot ni long ki bru ki batuk ni long ki bru ki bom la ban le bat ni im sngi tang ha ka ot phin yo mentoy ayu phin ot da ka ba phin kusla ya ka ba phim don bat habaki yo ya ki we ba ki le ki men ki le pa ho ki bishni pat kum kitu ki jat biru kin ne sa haju hagaji im jongki but hagasngi ka jingyap jongki ken sababe nakata katawan ong phi wat thia da pit wat long phi ke met yap ka ba im henry ken dit no mentahi lada fidang im but to im kum ki biru but hagasi jong ka jingyap jong phi kan long ka jing ko don ka we ka khatin ka ba siaw tanat bha ka ba ong kum ne hakapor ka ba khai phi shasla jong ne prothe phi yam but kita ki badon sadon jong phi ki ben kirkhe but ki pidyang som bhaya phi im ya kata ka jim bahaba phi yap phin yap da ka jing men but kita ki badon sadon jong phi pat kin yam kan mau ya kene la da khaya phi ha ka yeng ka baduk kata kam de ka jing bakla jong phi henry la da phi yap ha ka jing duk pat kata ka de ka jing bakla jong phi but sajusin kumbang aju ong phi man la ke si rangkat ba ka jing kur jong utrai kan rat na jong kajing Krisyan jong gikmi ki kapa jong phi rangkat pat kajing treshi tom jong phi im ya kata kajing im le ya kata ka kam bahaba ki biru ken yo phi kinong wow kajing im ayukum kate ken kajing im kabanga ko e banim kate ken ka thong kabanga ko ban boy hooj kam la ban orlong tang ha ka hisngi henry la da phi treshi tom ha ka we ka si kan su orlong ngin second do phi ha ki pat video tar hadu ko to por ble un kor khoi phi